Ka Seng New Trap Youth Council HYC CCE Shillong, ha ka sengi baar kala lej ban yakendo ya u Director General of Police ke Meghalaya, u Dr. LR Bisnoy IPS, ha ka ba kala kentu ba omdei setia ban ailat ya kino ki kamber ngam berset, bat penseir ya kinong syong shnong ke Meghalaya, kat ba ka jing ya penbej pod kadang ya syakman. Ka seng kala ai tiru da ka jing tho sha une uhe pulin bat kala ai jing mudru na ka benta ban penne ya ki kam shong shngan ha ki ne ki thain khapun bat dei ban penti kena bat ai lat ya ki pai ba ki ba shong basa ha ki ne ki thain bakin shem ya ka rai ka balai lui lakin don shapo Meghalaya ne Assam klem ka no ka jing pun bor na ka jing sha berthen na ki no ki liang Kaseng ka penken mau ru halor ki jing berten jong kaseng bahalang na Karbi Anglong kabala maham balada kinong shong kinjiet ban le cha Meghalaya kan mi ka jing jia kabaya seriem bat ka kabala jia hapo Manipur kanehi ka de ki jing maham ya kamon balai lo jong pat ba bat na kaliang kaseng HYC ka penrem jur ya ki bakum kini ki jing berten kumta khnang ban pentikna ba kinong shong kin shim ya karai ka balai lo ka jimpen biang ya ki bor pahara haki than khapun ka dei ban long ka bah khmat naka liang jong ka seng mentah sni lawan kendu ya u Director General of Police jong ka Sarkar Jelat ka kebangi layo ban submit iki jing thok jong ni pat akan ni ka jing thok ba jong ni la ya keren halor lai teli kemat ke ban kong kebangi la ya keren kelong ha ka bedi bat ka syong sup syong sengan jong ki bru jong ni hapo border area kumba pitip kelong ba ka ki arteli ki Sarkar jalan menta ka ngaflia ba sam ki don hapdeng jong ka jing pen bit pot bat hak ni ka jing ya pen bit pot ki don kat to kat ni ki mat la ni kita ki principal ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jalan ban ya syakmat hak ni ka jing pen bit pot bat ka wei na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong poj ba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song shnong ki mon ban le syakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principal ri ka wei na kini principal ka dei ka ne ka people's will ti kumba POE ha kini ki sngi kalong ba kala don ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po Karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong kasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo Meghalaya kala ban mi ka jingya kenram kumba jiah Manipur tikani kalong ka ba nakaliang ka seng ni namla ban pediang kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendem ya kan statement no beli kani ka statement kala along ka ba ki berngem ya ki breu ban syong ju bor asam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor ha sam la ne ban rai ban ha sam ban ya kum kani da nakaliang jong paseng da lili em ni nom la ban pedeng ti kum ta nakaliang paseng ni la dawa na u DG jong ka Meghalaya ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka jing yada ya ki breu ki jongi ki basa border area now beli klem ga jing yada bukura kini ki breu ki la ban sha berngam ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat nginum tip ke ga bakin rai ha kasni ka ba ki rejang kom ki rai ti kumta ngila impress ya u DG ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka song sungai ha border area kanom dei ban don kanu ka kan hun ka ban berngam bersit ka ban bor ya ki breu ki jongi bat ni kwa ba ki breu ki jongi kin jet da kamon lai lut de ban pentrikam no purai ki nolor kata ya kini ki assisting BOP bat OP jadi ban penklan ya ki bat de ban penbiang ru ya ki kiar kita kumi kali bat ki jing don kam hakaba wan ra ya ne song suk sengan naka liang jong u DG ula ya thu yang ya ka jing duna jong ki bor kulit na beli ka ki bobun kini ki new recruitment ru mata ki padep ya ka training hari ula ong ba kun sim kia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit na beli makiru kim kwa chu bakan mi ka kenrum kenram hapo di border area kumang ong ki ha ka bedi bat ka security ha ka border area nakaliang jong ong ba nakaliang ka police department wat lada ka duna ki staff na beli kini recruit mata kidang don under training kenri wat nakataru nakaliang jong ong ba lada ka situation ka arise ki haban sim ka kum priority basis di ula pentip ru yangi ba
kami khlia mentah kala ada penterikam ya kini ki BOP hoi ki bobon ki infrastruktur ki dang duna wong hari kini ki BOP hak itu ki nyau patli ki jaka kala lanang ya chakmat ban penterikam ti wong susu bala da kadon kam unsa strengthen ya kini ka manpower hak ini ki assisting BOP lan ki assisting OP ro ti kata ka di ke ba ula assurance ni bat ula dong hiru ba nakaliang jongka police department kat balai kan yale banwan ra ya jing subat apil ru yang iba idi ban apil ya baro kinong sunong ha ki border area ba ka jing suk ka di banwan na po mo nginum la ban su impose ya ka jing suk ru ti di ong bang kam ban su tu ek bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da khamtam ki khasi fanat ki jongi ti ba kwa ban don po maklia kim dei ban sha ngat ha kanu kanu ka jing sha berngem dan ni ka jing sha lani hakanu kuno ke jing sha ong ba lada phi le chapo makhlia confess ya consequent tekum kata da nakalian kaseng ni kwa banoi ni kwa betu snong kasi pana tu jongi ki bomon bandan ko makhlia idi ban sa ba ni bat kinu ki bor jong kinu ki wei ki jala ki ba persyang ban thut ya ta nakalian kaseng da le ru am ni no ailat kami khlia ka don la ka jong ka directorate of infiltration kajing temu jong kan ni ka directorate of infiltration kalong ban yada ya kajing ru perthlep jong ki poiwer na ki bar jala bat kumju ru na ki bar jong hari india beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwer bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prongkli syaka jalan ya ti na kapor sa kapor ni yo iba ki poiwer ki poi ha ki sinong ki thau da ki boss da ki truck da ki kali nakaliang jong seng ni habban suya be thong ki na kawai ko sa ko tang hai kini ki singiru ki unit ki satkil jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot slakim don apa deng jong kiru ki bala hai ki caka bala ki boke roket dala le pan tang kot ban pensya ba ki ding ino india ro kim ti kala pen sungsi yang ini no beli kabang ila don yang ta directorate of infiltration ni kwa ba kin trikam ti hakabri ba kani ula petip yang ni ba hoj kumba kalong menta nakaliang jong ka police department kida don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaling jong ka mekhlia but ki ula pan pau ba kam degi ba ka degi jing sa ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff hakaling ba kaman power ban penbit penbiang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kani ka kam but kuwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwer kinom yola than ban rung ha ka jala ka jungi ulai thuru yang i statistik bah kini ki port kala don ka pushback kala don ka arrest but kala don ru ka prosecution ki bobon ki Bangladeshi national ki bala rungtu ha ka jala ka jungi ka benta ka ba khadu du ba nilai keren pada flu jumut bodu DG kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drop support mekhlia ka jing syakem ki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi daki board jong sarkar mekhlia yu iba ki brew I kumba kan angmi kisngi hamtam ki kun samla ki lanang ngop hau drops but ka wei ni ki daw ke bang yimla banden kalong ba kumbang ngitip hapok mekhlia hadum tam don ka khat national drops mulai no kenja le se ba ki tung chani ka to kan tian rei ki bubu ni kan drops kawan na sabar jong kiri bat na sabar jong ke jela ki kumta na kalian jong seng ni la ajumut ya ka sarkar mekhlia khamtam DG ni ong ba ladang ilala ban check ya kan ka supply jong udrok na sabar jong ka jela bat na sabar jong kari le se kan ka jing ya kun je jing eksaj jong ka jela ke jongi persya ya udrok ane ta ka war on drop kan duna lani kan sukses na ublay kiyo drok na nabat mono banwan ra kini di kibar sala kiwan ki hawan ki kali ki hawan ki ti kuntang yo ong ba kadi bandon ka proper mechanism ka proper policy ya kan di ban reduce ya kan di ka drug supply nila da ong ru ba kadi bandon kan di ka surprise checking mo nakapor sa kapor kanang ba anla ban game ya kini ki brew ki ba wan ra kini ki drug sa ka jala ka ni nakaliang udiji ulay thu ba ka mekhlia police hakini ki sinem tam kalala ban break ya record jong sanpo teli ki sinem akabadai bat ka jingyo kem ya ki drop
ulai thu ruba kila ya chakmat hakaban don ketuka preventive measure lani kata ka jing don kam le se ban kem no lupa ye ki breu ki bala kerni hakane ka jing didrok hakane ka jing didrok nakaba don ketuka advisory board kan longkum ka preventive measure ya kaba hap ban kem namar ba kila kerni hakane ka jing didrok kum kita ulai thu batu la pentip ruhangi ba kumba ka long mata ka anti narcotic cell jong ka police department ka long shimkia ba ele kam but u la ongru ani bala na niyo kinu ki information mi de bana trilang but police but kadon kam ka jing ter pat na kale sengru ba kam de bo drops ni don kam bana tali kum ka jala away so no beli nginom la bana ai la ki jong so no beli kani gedi ma ka ban ta ya borok tilong yang sem jika pil jongi ka sengru kalong ba ka beli bo drops ni de bana trilang but social welfare department ni de bana trilang but addiction department kon tu ya ki samla ki jongi but kum ju hak beri bat ka jing kem ye kini ki bawan le business ya une umar jing sni don kam ban trilang bat ki raba snong don kam ban trilang bat bor kulit khang bangin la ban rat khong yak ni jing sni ko bala sar aka celah